jingpule beman kasih. Ka jingpule na ka kitab Genesis ka nanong ka bakhandai ka record iway hadu khatlai. Te u Blei ula kerku ya u Noah bat ya ki khun shinrang jung bat ula ong haki. To nang kha, to nang roy, to pendap ya ka perthei. Ka jingtieng ya phi bat ka jingkyu ya phi kandon hakimrat baro jong ka khindo haki sim baro jong ka sun haki kenja bapar baro haka kendo bat haki dok ha baro jong ka duriao. La ID ya kine baro haka kti jumpi ki kenja ba im bat bakhi baro kinlong ka jinbam ya phi. Kumba ngala ai hapi ya ki jintung jerngam nga ai hapi ya ki baro tamba ya ka do ka badang don jing im kata kamun bat kasnam phimdei banbam na kabenda kasnam jing im jong phi hi ngan pan jing khen na umrat baro bat na ubriu ru ngan dawa ya ka na para briu baro ngan dawa ya ka jing im ubriu kenja uba penmi snam ya ubriu da ubriu ansa penmi snam ya uru na ba Blei ulat hau ya ubriu ha ka dur jong uhi maphi te tunang kha tonang roy tonang penbun ha ka khindo bat tonang penmi sembai haka te u Blei ula ong ha u Noah bat ki khun shinrang ki badon bat u hakmi ngaya te jutang bat phi bat ki khun ki ksiu jung phi ki ba hadin jung phi bat ki jinthau ba im baro ki badon bat phi ki sim ki jinri bat ki mrat baro jong ka khindo ki ba bat phi baro kat ki ba lami na ka yingli nga penskem ka jutang bat phi ba an om pendu shu lano ru em ya ki kenja do baro da ka jingshle bat ba an om don jingshle shu ban penjot ya ka perthei Tiu Blei ula ong shu kane ka long ka dak jong ka ta ka jutang ka banga ya te hapadeng jonga bat jongphi lembat ki jinthau ba im baro ki badon bat phi na ka benta ki pateng benriu baro ki bandang wan ngabu usim peling hakil o bat une unlong ka dak jong ka jutang hapadeng jonga bat ka perthei ka ktien jong utrai Kasam shispa ar kad khot khatsan hadu ar fu ar bat ar fu fra haba utrai un sa te biang ya ka zion bat un sa pau haga jing phalang ka buram ki jat ben riu kin tiung buram ya ka kerteng jong utrai bat kis im per thei baro ya ka buram jome ti un sa jubab ya ka jing duai ki barangli un om iben ya ka jing karpa chungki ai ya kane an tho na ka benta ki pateng ki ban sawan ba ki briu ba andang kha kindup yaro ya utrai na mar ula pen na ka jaka bukhu ju na bneng utrai ula pe ya ka perthei ban yo sngo ya ka jing ut ki koidi ban pellat ya ki ba la sha pen rem ban ya ki briu kin sa pen bana hazion ya ka kerteng utrai kin sa yaro ya u ha Jerusalem haba ki pait ben riu bat ki hima kin ya lumlang ban mani ya utrai ki khun ki shakri jome kin shong suk shong san ki khun ki ksiu jongki kin ne den hakmat jome ka gospel kat kum u Marcus bukhu kilandong ka bapra ka dukhot arpu hinyo hadu lai pulai don ki ba ong ba melong u yo anis baptist kilojubab ki way pat ki ong ba melong u Elijah sa ki way pat ki ong ba melong u way na ki nong yethu lupa Deu Jisu bat ki senran jungu kila let shakishnong saudong ka Kaisaria Philippi halenti ula kali yaki haong yanga ki briu ki ong ngalong u ei phi pat ula kali yaki phi ong ngalong u ei u Petrus ula jubab melong u Chris nangta u Jisu
ula mana ting e yaki ban om yathu briu u jisu ula zdang ban hikai yaki kumne ukhun ubriu udei bansha shitom shibun bansha kentait hagi temmen kisan ki rangba lingdo bad kistan an udei bansha penyap bad hadin laisni unni pan ula krensha yakata haki kumta u petrus ula khot ya u sharut bad ula pershang ban ya pen inya baru u jisu pad ula phai shakisenran ju u ban ula kentet ya u petrus ki letno nanga ko soitan ula om me perkhat kum ubriu om kumba perkhat ublei ka gospel jong utrai